Haga jing lai kai Indian Super League hapdeng ga Kerala Blaster Persya ka FC Goa. Haba pai syang ga jing lai kai ka Kerala Blaster kala khur ga nam job. Hadin bagalala bat pelim ka FC Goa da saula art. Wala ka FC Goa ka tam lupa ka kela step da Arlanot. Henry haga kela mid ka Kerala Blaster kala yo ben thiap hadu saw gol. Baling bang ga jing job ka Kerala Blaster kala Kiew sya ka Kyrdan ga basaw haka mid ye king point. Haga jing lai kai Premier League hapring ka Wolf Persya ka Sheffield United. Haba pai syang ga jing lai kai ka Wolf kala khur ga nam job. Hadin bagalala bat pelim ka Sheffield United dai Wailanot. Badia ka Shigol jong ka Wolf layo ben Thep leng bau Saravia haga minit ka balai peu. Haga jing lai kai Bundesliga hapring ka Dortmund Persya ka Hoffenheim. Haba pai syang ga jing lai kai ka Dortmund ngalamat ka namrem. Halai hadin bagala sya pelim hakmat ka Hoffenheim dalai la ar haga jing lai kai. Baling bagan ka namrem ka Dortmund ka nang jingai na Kyrdan ka beningkong haka mi king point. Haga jing lai kai Serie A pring ka Kenhun Ujirut ka AC Milan Persya ka Atalanta. Haba pai syang ka jing lai kai baro artli Kenhun kia khai ta marshigol hadu bukut ka jing lai kai. Haga wai pat ka jing lai kai Serie A pring ka Lexi Persya ka Kenhun Martinez ka Inter Milan. Haba pai syang ka jing lai kai ka Inter Milan kalala bat limsuk ya ka Lexi da saula not. Bad haga ka jing lai kai urang le kai nakari Argentina Ulautaro Martinez ulayo ben Thep argol na ka benta ka Inter Milan. Kata ulayo ben Thep haga minit ka bakhatsan bad haga minit ka basan penriu. Baleng bagan ka jing job ka Inter Milan kadang scam bad ya ka Kyrdan ka beningkong haga mi ya king point. Haga jing lai kai I-League hapring ka Serini didikan Persya ka Namdhari. Haba pai syang ka jing lai kai ka Serini didikan kala khuri ka nam job. Hadin bagalala bat lim ka Namdhari da Arlanot. Ya gini ki argol jong ka Serini di layo ben Thep leng bau Hasan. Haga wai pat ka jing lai kai hapring ka Trau Persya ka Shillong Lajong. Haba pai syang ka jing lai kai haga kala step omdon kino gi bala bat ben khi jar. Badai haga kala mit kata haga minit ka basau punyau ka Trau kala yo ben Thep ka gol ka beningkong haga ka jing lai kai leng bau nuhu seidu. Henry haga minit ka basan phekundai leng ba ka ungol jong goalkeeper jong ka Trau ka Shillong Lajong kala yo ben Thep ka gol penia khai. Bad haga minit ka nyau peu ar ka Shillong Lajong kala yo Biang ben Thep ka gol pentam leng bau Marcos ubadai player nakari Brazil badia ka bol ai rapen bu dau damaj phang leng do. Badai la bagi ki ar gol ka Shillong Lajong kala khori ka nam job haga ka jing lai kai da ar la ka wei bad Kiew sya ka Kyrdan ka basan haga mi king point. Haga jing lai kai Saudi Pro League hapring ka Al Shabab Persya Kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Haba pai syang ka jing lai kai ka Al Nassr kala khur Biang ya ka nam jadin bagalala bat lim ya ka Al Shabab da laila ar. Ya kini ki lai gol jong ka Al Nassr layo ben Thep nengkong leng ba ka penalti bala kenjat do Cristiano Ronaldo haga minit ka ba ar peway bad ya ka gol ka ba ar bat ka balai layo ben Thep leng bau Taliska haga minit ka ba saw penriu bad haga minit ka ba pra penriu.